Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Nakabenta ban pensuk ya gitu gibaduna haga bor yoi UMLA ka Mausanram constituency uba HM Shangpliang haga khat lai terik mentau nai wing arjar khat khandai ula ple pai ba ya kawai ka snat ai jing smart khmat jong ka Bansara Eye Care Center ya ka balatip kum ka Mausanram Vision Center ka Dr. Jenny Basayomoy ka balong ru ka try jong ka hospital Bansara Eye Care Center laim kra kala don lang rengkat haga jing sakhi jong ki reurang ba jong ka dong ka thain bat ki pai ba kumjo leng ba ka jing play ya ka ne ka jaka sumar khman kan long shisha ka jing yo nong ka bakraw na ka benta ki pai ba jong ka constituency hi barok ka wai namar ba kim don kam shu ban kiu shadow sha sorba shilong lada ki don kam man pha sumar khman Hadin balada play ya jaga sumar khmat la pelong ru ya jing sumar ai ya khmat hakaba palat spangut ki pai ba kilawan ban penrung kerteng Kami ke besuk iban yo ika jaga ka pelong center ka baki briu kin sup bakin wan ngidai ban yo ru ka pelong hamadan kanang bakin la shitong ban kiu kam tam bala shitong ki khmat tina kata kadau kadang jing slam kendiat ban lesi kala palat ika slam lesi long itu kan kamu di mentah kesini kita kelawan long kani ke primary eye care contoh mat sumar kepeningkong wapim hap mare shu seselong di dating stang ibarit nila ayande penbu kami ikitiar kitar kita don't come for primary care dan kebabon nitip kadai nakabentaki kena kiba mentangi dengan sengau wi kini ibawan ut yang berikut jengila jam exam beri imla ban pulikot namar pa syujau umat be kejing sengau ling jeng ini maka exam kala jam dia kala jan di kini ke center kala aban ai ya kata ka jing ai ban dengit kmat ya baru ke badan kam ada di kala school ne ada di bala temen ne kijing sitom kiba kensan ki wan at ki wan saw ki pang ki kmat baru gitu ngira la ban wan peni syuang ni kenang ban yo ya ka primary care ban bon sien tang nang ni kala piang Andre kidon kijing sitom kiba hap hi bandai siki hospital badan kam kijing sumar leni ka jing pek benia ka bakam benia tidon na padeng jumpi ban hap le hi session long Andre ka wi ka long bala jan bai pi kala nang jan kala nang kampen sngan chenungin le ka no beji ka pri kumno ka no ka jing siu ka ka long kumno kita baro ki kala ban yo ka jing tip namar shwa ban le sumar ni kwa hi ban tip kan long kumno kan jia kumno tikani ka long kata ka center te ka baning kong le se ngin pli arsin chitayo ringin pet na mangikwa hi ban pli ka man kasni ingin sko tu ka jing don kam jing di ba na dingi pa ka badai ban pli man kasni ngin pli man kasni kani kan shong ha ka jing wan jung pi ka jing wan wat jung pi ka jing don kam na mar ni ha bangile kunu kunu ni hap tan thau ta ka du ka long ne em ka jing bentoy yu pa ba na ka long ka jing bentoy ka bangile semau korwat senong ston seseorang kadang ya ka arsin siyo mentang nang perkat ba ini kijek ka ke penipri arsin siyo ni sa pedlong no man kasni tikini ka mau selram dan ning kong le si in pri kuta tikala jan ni fi kisni yo tu pila ya yo banwan ring ta shi itu maka don shisha ke jing don kam ba pi don kam ni kani center ngin pri no man kasni ala job ko mele ala kular ni pi kipet ba ngan pe ya ka koi ka khia jong ki pai ba baro ha kani ka konsumsi jongi ila persyang ban penbha ya kani ki hospital ki badon apo ka konsumsi jongi ya kalau ba hospital ru ila yo ka sanction bat ni sayo ban pendat no ban pli no ka hospital halau ba Gisyen ngin sayo ban thum no iki doktor iki nurse hanthi ya kathe kaba hadangar ngin yo ban penkela no iki nong penyai jong kadangar hospital ngin wara dakiwe ki NGO ki bala ban ai ka syakri ka bakham benya khamba ya karunku
kabong judon doktor baru sikata mentang ilayo banbu ki doktor Arngut ki nos kumbalaingut kumta teter kajing duna kalong dang kajing sumar khmat pade hakini ki hospital baro kimla ban sumar khmat namar kajing sumar khmat kadon kam yaki brio ki basyam phang kata kamot yaki specialist kani kalong kajing sedang bakim don ki machine hamni ki ban pet ban examine yaki khmat jongpi ban nang ne ka report kan let sa Shillong hapo Pansara Hospital i doktor insabu dakita ki kerja machine kaba kimpet nang ni ndrai ki khmat yaka dur jong ki khmat jongpi i doktor jeni ila ban pet nang tay na sor Shillong kata kalong ke juk jong ke jing start menta ngindon kam ban bu yaki specialist hamne ha po mosenram andre tang da kini ki machine nang ni anda kila test ki khmat jongpi ka dur jong ki khmat jongpi kan poi ha hospital ha khmat jong i doktor jeni bat nang te in sam patha yakini hamne ai da kata ka dawai kumta kan long kani ka care unit sumi hangai hakisnam ki banwan ninyo i bangin yo ka hospital ka pakale se lada ka biang karukom ka sumar lada ka jingwan jong ki paipa kalong ka ba shiphem ka ba shongshit kanay masim ya i doktor Jenny banbo kaway ka hospital ka barit le se pansyong da ki doktor chisna manswa how bunay January na December ngiladap bansam palat sanspa tli ki yet khmat ha ki nong song snong da konsumsi berkaway bagi kita nakaliang ka scheme MLA jamangal IA ya pibaro ladap sam ni kata madakas ngi sa sisim ngindon ka jing sumar khmat klem don jing siu but ni sadang beteng yakini ki I camp keleng saudong jang konsumsi ha ka jing bit joka por jong i doktor jadi ki brio ki beduk ki bomla ban poi sa Shillong ki bomla ban kot ha ka jing sumar ki khmat kinyo e ka jing sumar kenama kinyo i ya ka perthai ba kinyo ya ka jing shai kumangi niyo i ha ka perthai kumangi yo i ban ma ikasngi ban ikamet ni kwa ya phiru ki bejan jingduna ki khmat ki balamat la nado dang kha ni kwa ya phiru bapin mat ya ka ju ka jing kemen ka bangi ru ni ma ai jing persyang ibarat ilawan ra ya ka ni ka unit yang sa jong phi ki pai ba angker par ya phi bapin pedang kam hok ya ka ni ka jaka bapin yawan tista ban pha sumar ya ki khon jong phi bapin pha sumar ya ki riu temen di badan hayeng khamdam ya kito andala temen ki yo ki jimpang katarak ya ki jimpang katarak ru ngin sampelong ya ka kam kabak kerbang bangin la bangin operate hangne hamo sendram na dedicate ya kani bakan long ka jaka sumar khmat ya phi na dedicate ya kani bakan long kum kata ka jaka kaban ai jing sha ya phi nang ba ai jing persyang ban syakri ya phi ha kum kini ki kam ki barit lese kan keren jam hapo ka mesin jong phi ya ka jing mentoi ka ba phi pinyo na kani jaka